Oi madu ila dep keren lupati. La dep himdon bangi. Pinter khong. Ta kwa ban ong ini bakum kita. Kumno pim snoto. Baga pisa jong ga sarkar kadi ga pisa jo pajba kam dei jo ga seng NPP kam dei jo Konrad kam dei ga jo madu Preston kadei ga jo pajba kumno pin ong ba pidan hok ban pinter khong ya kita ki bam donem ni ong lara the voice of the people party kawan ha ga por hapo JGDC Bala daga sarkar kaknyap daga bot ngin mi dau pajba dainam naine ngin mi nama deu pajba hagari senshar pajba ubran ka bor ban weng barbadan ka bor ban thung tala hagani ka kinti ka mamata upajba hagari khasi janta ularai ban thung ngi kumki shakri kitei ge kita ki NPP lani kita ki sensan perthai bagen perthan ngi dainam dei paj amara tagadao Jingare amata tolong hapeng ar kelinti ke babet bat kelinti ke bakandriang ke jing shai baga jingdom ke jing sniu baga jingpha ni jit ye gai ke babet ke babiang ye ke jingpha ban ni lechu patba ye gitu ke bilang dona preng ar ke jingmot shano phin jit nam ta ki khon ki ti ke jongpi phi kwa kalau ai ke bakumno pin rai Lada hemla ban rai menta nanoi phi kam don pat te koi ka por hadien ka bala ban ai ka jingkamen ye ka ri padi ka jat ban riu ka jing